Don ki bakalienga sakani kawe ka jingkali. Balai ki bru ki show off hagani kaski. Hatang ngiyo itang ban siu ya ka ba recharge ru kim yo pisa tang baga phone ka ba he ki bat. Taki mi ki phone ki bathamai maki ki ban thet nang kong ya ka ta ka phone. Bat hatang ki shim da karam wat tang ban thet ya ka ta ka phone. Balai ki post ya ka status. Bat ka ka jingshisha halandet jong ka status. Kim don pisa Henry ki pen iya ka berthi baki long ki beruspa. Kani ka long ka way na ki jinggali ka ba way na ki subscribers ba iya jonga ukelienga. Tongin persyang ban jubab ya kani. Ki parlo pi iya jonga hato piyo madon ki bru ki ba pen iya ka ki jingdon jong ki shabar. Henry na siya popar kim don ruem. Wat mood baki le ya kani ban pen iya pi baki long kamaruspa ya pi. Henry ki pen ban ya kata ka jingduk ba kata ka jingbe jongki. POE bonsen balai ki bru ki show off. Lani ki pen iya ke perthai ya ki wat ya ki ba kim don ru ki pen iya ke perthai ba ka dei ka jongki. Ki le kam tu ban pen iya ke perthai bangi long kham special lani kham ruspa. Ban kham yo ya ke borom lani ke respect na ki we. Henry ka jingshisha ka long pat kim don ruem ha ka jingim jongki. Bat bonsen ubru ubom don uta ukwa banyo ya kaburo. PE ya kene bonsen ba ubru uba ruspa ubru uba start jupen iya ka perthe ya ka jing ruspa lane ya ka jing start jong. Henry ubru uba tuk ubru uba baitpat upen na mar balai khanang baki wekin respect yo. Haba ki yo iya pi ki persyang ban pen iya pi pek kane ngadon. Kala ru bande ka jing shisha bahagi we kimle Henry tang happy ban pen ba pek ngadon ya kane. Ngadon ya kata kenang bapin buram yaki badon kipor hayin juki tang ban bam yo bahar tambah ya ka phone ke bahe ke baram dor ki bat. Henry tu tip ya kene ka jing shisha ba kim yo yak buram naki we bat sakawe kim nang hi ruban buram dalade yalade kan mau ya kene mau beri ubastat juong ya ka perthe ba pek ngangalong ubastat ubaruspa juong ya ka perthe ba pek ngangalong ubaruspa. Kakam jung uhi kapan ya kata ka jing start bat ka jing ruspa jung kumba ka katin ko ukhiu lili pen usawa ba ukhiu bathli usawa ba ka jingli ka baar hai ka jing kut jongki ken yo mentoy ayu da ka bale kumni ngan ong ipi ba ka jing kut jongki ka long ka jing yap ki long kum ki be namar kim hon ya kata ka ka baki ki don bat ki kwa ya ka ka bathamai bonsen ha ka jing im jongki lada ki mi ki phone ki bathamai kwa ban thet lada ki mi ki kali ki bathamai ki kwa ban thet lada ki mi ki sabti ki bathamai ki kwa ban thet bat lada ki yo ya ki ki tiar ha ka dor ka baduna kam lele lada ki don kam lane kim don kam ya kita ki tiar ban ki kwa ban thet ya namar ba ki yo tat dor ya ka bat namar ka ne ki jing kwa brajong ki kim salia wat ban shim da karam ru lane wat ban le da ki wepat ki kam ki bas niuro kumta ka jingkut jong ki kalong ka jing yap bat ka jing saram bat habaki saram kumta kat shabaki lej kat shabaki phai ka wanno kata ka mensim jong ka insecurity ka jing bom ngom scam melade namar wei ba phila shim ram shisin phikwa ban shim shu hagano ka senro habaki biru ki post ya ka status jong ka jingmen lane ka jingle ngom pha jong ki post kumta kumbang ong ipimene ban pen iya ka perthe papek ngangalong ubaruspa ngangalong ubakham kamen ban yapi hagas ni badde ulok lane kalok bat baro arngut kiadan lang kim you wish iwe Henry ha social media pat tik ki post happy birthday darling ban pen iya ka perthe pek nga ya ulok jonga pek nga ya kalok jonga Henry ha ka jinja ha perthe pat ki klam wish iwe manu batip hakapor bakhi ujumai baro ki status jumai bar hakatim pnar jongi khmi baro ki status sngaw kumbatang magihi kaba yo sngaw yo tau jumai hakapor bajor uslap hakapor ba shlei ki status daki an peni ka perthe bangal tip shwa manga ba shlei ko hangta hakipor madon ka jingjia hapo jongi imlang salang ki post pan peni ka perthe banga tip shwa manga ya kani ka jinjia hakapor kebayap kita ke bait ki bathanya ai jongi lane kino ki ba hajan batni ni ai tho si ai tho leisuk RIP si RIP barkum ta ter i kumba gitu ki balayap ken sapet ya ka status jongki
tang ban pen iya ka parthe ba ngas ngosi hadokat ni pechene por ba ki yadom ngedom iwe ha status ngia post ban le ayu ban pen iya ka parthe ya ka jingbe ya ka jingdom jonga ha ka por bamja ha ka jaka bakan duwai shwa shan ban banda ka dur ban post ha post status ban pen iya ka parthe page mentang singa bam ya ni ka jingbam ba phalla ban pen i banga ngalong obaruspa bat ladangi keliki hatu pis ngole ran pan syong halentiyo pan bamja kumba pi pen i ha post status ngam tharai bat kumta ter ngam la syu ban jerlut ya baro kan mau kini ki baro ki long tang ban show off balai ki show off ban yo ya ka jiro ban pen po iwe ya iwe bat ban yo ya ka jing ngau sen e jong iwe ngatharai ngi baro ngi don ki perlok ke bakum kini ki ba share lut ya ki jingle jong ki baro chisngi about today about yesterday ki post sha ki lek mentagasngi yano ki kendo a long drive a short drive barkum ta ter manakane ngalayo man pulih ya ka articles kabala tho sipang kata research kabala pelong da ka Brunel University London ko ong bagi tu ki biru ki don ya ka psychological problems haga jingmut jing berkhat jongki ka bagi khot ka narcissistic disorder ka daw jong ka ne ka jing pang kalong ka jing duna jong ka jing it ka jing tlot ka bor halor lade dani ka self esteem ka jing kanja kane kamde kata ka jing pang ka ba phi haban le shim dawai Henry pidon kam ya ka jing it pidon kam ya ka self esteem ka jing shania halade yalade ngin second do phi ha ki bi bar ki video dar hado ka to bye bye stay safe.